Chongki ha kebun benta ki acting ha kasat ha karwai ban ha kibun benta tinga kerpa depis Yawan lam ban ai ka jingsan ha kasing thoding bang sio berpedi pai ba no ha ti ha po bijus nema bat ka sadan ka jing sam ya ki free ticket ma hang ni ti ki ba bahan no sep kin sayo nama ba kin dan katu kat ni ma bang ila pin kre na kamta ki ba long ki ba bahan no sep kin sayo ki free ticket na kamta si thoding ti kumi bisa yo ban sam ini badan lang ngidan lang hari ki basim benta ka jingshat jongka music video bade jongka film jungi ka bakateng kun yaman ki badau sida pelait ha ka live photo December pila ban page ha YouTube ka jiroi ka bakira shil chat menta ka bakateng kun yaman hang ni ngidan lang mo do i ba Anthony Krem i bade no wa i ba aki sayo ta i ba khaw ndo bat kumchu i ba section simle iwe na ki national film hang ni po rekasi te kumtahi ngai kumle pi we ban ngabo biang ngajing kerpat subhaban wan lem haka khandai tereng ban ai jing kesani kan ka film jungi ka ban sepeni pai ba no hang te po biju kumle subot ha kana just ka tiket mo na pleng jopi tip mono ban lang ita ilaki ban yo ban pej ya ka film la bandai mapi la bandai to la bandai tai la ban tip ya kata ki bro harangi kerman ma pria yo ya kata free ticket kapan peni la singi thodin te ngatharai kini dong shat kim pat snguhun ka shat mane ngatharai ki haban shat biang namar ba kaba menta kin shoben sam ticket kini shat ga jurwai tak shiminit ei te na ta de na to pat ngi sam no ticket epi nem dai biang em ka biang em okey ta te lai to ka lenti ya ba ki kali ki blok na dian mo wa gam chini shima tor gam chini bashimet mo bashimet awai kharap ta bad girl pelan cakaran tu lihat tak pelan cakaran kali pelan semua pelan kali banget pelak mentangin pelang no ya kecil